aku beli di perlok projor ki viewers pro nampak di video haka kerteng ka baim ka bazan bor trong beli try nong panem jongi uji sukres bagani video ngan crunch api haka bede Kaei ka prosperity gospel but nakarpat ikawapin pedot ikini ki series baro but ban comments ani ban subscribe bro pila press itu notification bell ro kumjo pila ban bu jingkeli ro kumjo kenang ba nganang la ikaban juba pi jingkeli ke jong pi kat bau le ai ke jing nakap borong ka jong ti kene gede ke video ka makana ka de ben ka bentang Kaei kata ka prosperity gospel. In short, akabalingkot kani ka prosperity gospel latip ika kung kata ka health and wealth gospel. Kabadai pat da ka way pat ka gospel, a different gospel, not the true gospel. Kamdai ka gospel ka basisya. But ya kani ka prosperity gospel lapin yar ya kani ke jingkai babakla. Da kawai ni ki movement kabang ong kadai ka word of faith movement but kadisi sa kata ka gospel ka ba pervert ka pin bakalano ya ka gospel jong u Jesus Christ ka bakam nani ka baklim ba blay u reward ya kata ka jing roy ha ka jinget rengkat ba kata ka jing roy ha kita ki health but ha kita ki wealth ki jongi ha ni kata ka jingko jingkia lani ha kaspa kapho ka jongi but ngakarpa de fi bafin pek tang kani ka video ka baning ko bafin pek do dia borok kana bafin song thu ya kani ka false gospel but bale fi de ban kinria ban mi no naka kani ka prosperity gospel ka shift no le ka pen kinria no ya ka khubor na ka baken jaman sim shaki ek bang ka materialistics nangta but hiya ban long clear ba but ngan pensai ba ya fi kani ban krenting ni gospel bagani ka gospel ka false gospel ka babagla but ka jing thmu jong ka kamdei ya oblei ka dei yangi it's about us umdei shaphang jong oblei but kanika ki ong ba kanika jingkot jingkia nika wealth ka health kalong nakabenta ubangai ki ong kalong automatically kadai ka hok divine right ya baro ubangai ukristan but ban penyo ye kani dagate ka jinget kung sibenta jong kata ka package jong ka jingpenem nama ki ong ba ka jingsu spa o Chris nani ka kam jong ka jingpen so o Chris halo jong ka dingfna ka kantup ru ya ka jingwang no ikipop lani ki ong kam kantup tangi ka jingwang no ikipop henre ka deiru ya ka jingwang purano snapa ka jingwang purano ya ka jingpang bat ya ka jingdok naga ni ka perthai ni ki nong hikai ki ba pen kiba propagate ani kiba hikai kiba penyar ikani ka prosperity gospel ki punang kami ka tien ka jong oblai om na ka benta ki bangai ki punang kam na ka benta ke jing mentoy iya la de laban dei namar ka jing bam don bha jong ka proper training but laban dei ru ka dei ka jing kentai da ka mon sung bha iya ka jing shisha but ki pen bakla ki distort ya ka tien ka jong oblai ban pen jot yaki weipat kisha ki twist si kaktin jong oblay but ki penang kami kaktin ka jong oblay ban hikai but banyalam bakla yaki babon kajing kali ka bang hapan bu kajing balipat ni hapan sengap ya ka bakom kini kino hikai ki bapen jot ya ka mensim ka jongi but kajing kerpat ka jonga kalau bafin sengap ba pasngau tu ba namar ba kini ke prosperity gospel kabala sar kalau kum ka khlam om tang kiri US
ni ri Afrika kala poi he India ba kala long ka bejor baharu wat apo Meghalaya ro baki apil ya kibriwa ke bedai bat kata ke jingkwa jong kedo lustful desire baki ni kinong ka kitip yang biang ba ya ke ai kama ka ni ka do jong ubriu ka fallen nature ka jinglong ubriu ka kwa ka ni so thu ba ka kwa iki jong ka perte ki stuff manum kwa ya ke jingkwa jingkia ya ke spa ya ke bor bagi padang kami ka tinggal jong play ban apil si gibriu da ka bakum kini ki jing hikai ba nong ye fi ki roi ba ki pun ba na natural man ni ubriu bukan jado hi ukwa ye ka bakum kini ki ai ha kini ka pertai ba ki apil da ka bakum kini ki jing kai sha ubriu kalong shisha ke ke bas not nat ban singap namar ba ka jingi kai kalong ba ada pi nge jo Jesus Christ but pi priang yu but un sa ai pi yakini ki ke bro ka jing em ga jong pi but bon ba ki bot yu Jesus tangkum utau jini uban pin biang yakini ki ke bro ka jing kwa jong kedo halangin puli ka kolosai kalong balai ko basan ka ongkom ni to pin penyap trono ia ke jingkwa jonggado kia kita ke beklim ke jingbam khut ke jingya adakar jingya shikar ke jingkwa abasniu ke jingkwa lalot ha ke balong ke jing mani blaitha balai ba pol ong ke jingkwa lalot consciousness ke dik ke jing mani blaitha namar ba ke dethrone ya oblay but yo Chris na ke donut ke jongi da ke ba ke pen pong pan snget ya ki jong kani ka percaya lading yang kata ka material things ki jong kani ka percaya ki ya bujlino bat ublay bala ka spa ne ka jingko jingkia baka bor ka kalalong ka blay ha ka jingem ka jongi bat ublay ukalong pat uta means bangin penyo ya kini ki blay how ha ka jingem ka jongi bagi ni ka way ni kicingkay tan rai jong ka ni ka prosperity gospel. Bagan puli sipi na kabaat petros kalong baat kakot man kong ko balay baka sab ka san kong kumni. Hindi kila don kinong itu lupa balam leru hapdeng jong utaw patlam. Kumba hapdeng jong piru kinong hikay balam ler kibanwan lam tu hapo ikicingkay babakla bapenjot no. Bat abakin lenno yo taw kenrat ubasuspa iki kita penuan kom tahaladi hi ya ke jing penjot ki bastat her ter chishibun ki nyebut no kita ki jingle kat jong ki bana ka benta jong kin om kren ben ya kalenti ya ki bana ka benta jong kin on kren ben ya kalenti ki ngisha ba ka jing kwa lalot kin ya khayi ye phi dikitien ba thaunang ya ki ba kata ka jing penrem na ka menslem kam pentuot bakata ka jing penjat no jongki kam samtia khasa sang de khokong gum ne ki badon ki khmat badap da ka baklim bak ki bamla ken dia na ka pop ki da yar yampa ik mensim bam ne ki badon ka dokno ik ban penlien ni ka jingki kwa lalot snap ki khon ka jingtim ki bahaba kilal ino no ikalenti ke babai kilala sakama da ka babut no ikalenti ubalam ukhon ubio uba it ka bainong ka jing bam hok haba kita ki jingkwa ki jongi nakabenta kita ki material things ki ek jong ka perthai kila kalalong blay ha ka jingim ka jongi komta ngi shim yo blay brakti nga jong blay nakabenta ban penyo yaki ka ministry ka kalalong ka business kinong yelap kinong hikai kishemi ka jingelap kom ka lenti banyo yaka lani kita ki jingkwa jong kador but chua bangini pet di khot bible bagini ki prosperity pressure ki panangkam but pido trai pinsa sungtu andin la snow ni khubor Bat ngangit scam pilih snow kumbangar ngoleh snow. Bat ngan batai gini kini khot Bible bala pendang kam bakala de kini ki prosperity pressure kumno ban wan raik ban penrung gini ke false gospel haki balang gi jungi haki ni kisngi. Ba shomen pojata. Noga ban ong yefi bagani ka prosperity gospel
kiba hikai gini, kiba propagate gini ke false gospel, ki ong ba kajingkai jing kalong ba ubanget ula ban peneng kami ublay. And the believers are told to use God. Kaya bangit bala hikai bakin peneng kam magi ublay. Kan ba kajingkai ka kung tinggal sa ublay ka hikai tu igi kalong na khongpong. Kaong ba ublay upeneng kami ngiki bangit. Kani ka prosperity gospel ka iyo man sima ko jong ublay kung uta kung kata kabor to be put banbu. Na iban peneng kam. Hakanu kanu ka benta kaba ka mon ka jong ubriyo ka kwa. Tadi ka jingkai jong ki. Nega Bible hikai ba men sima ko jong ublay pat ndai dei ma uba penla enables ya ubangai banle ya ka mon ka jong ublay. Kani ka prosperity gospel kadon ka jingdei ba kitu kinong kai ba bakla kiba penrung ni kini kamang pelino na art protestment kita ki destructive greed teaching kiba rung ha ka balang ga banengkong haka early church kia dai bha bat kitu bat ka Bible klai pet I check da kata ka bo Paul bat apostle kim judon kata ka jinget trelang bat kini ki noin kai babakla ki bawa penrung ye kan ke heresy nado ka early church wat hadu ki balang ki jungi ki ba menta batu blay lambau Paul ulat tak krenteng la maham bahasa ka balang lengba u Timothy ngan pulisya fi naga banengkong Timothy kalong ban rir ka basan ba kendai kada khot ka ba khatway tongan pulisya fi hakani ka por kaong ka ning ting ka jong blay ki jingya start ki briu bala pin put ala ke jingmon ba ki bamdon ke jingshisha ki tharai ba ka jingru blay kalong kalat ban mentor maham ba blay lang ba Paul so Timothy kau kau berkendai dekat gue, kau angkum ni. Hindai kita kita kuai ban ruspa, kita hap sya kita jing pensoi, bat kita jing riam, bat sya kita bun kita jing kuat berang, kita beat, bat kita pensniu, kita penjelop kita beriu, sya kita jing jot, bat kita jing kordet. Ini kita prosper preachers, haba kita penrung ni kita bakom kan kita jing kai, but always God's will ada fidei. Ukun udah fidei ubangai jauh Yesus kali kamon baik kajang belai fi ba fin long baik bakot ba kya fin miap syu. Hadap teng-teng habapang kim tre syu ba jitu si gibriu na ki ong bakam dai ka jing bangai. Teng-teng hadu ba ka pensusi ye ki babun. Haba kidan ka bakom kini ki jing kai. Bar ba kimio priang ye kata ka pelong ki bakin atatin wa dia blai ro. Kali ka suicide teaching. Suicide ning tong ki basngap. Ki basyong aga bakom gini ki victim ye ki di ki kai. Bakalong ka jing penyap ye ka mensim jong pi ba jonga. Lalangin pikir bha bat ken riak na ka bakom gini. Tadi ka bangin tin jong blai. Kha baspo na maru thie jong ki ken jabas ni baro long kata ka ba eats by. Ye ka badon ki ba haba ki be. Laya lambak la ye ki na ka jinget. Bat la dung ye ki da ke bon ki jing sung si la dung ye ki da ke bon ki jing sung si hendrai ma me ong Paul au briu jong oblai to pet yap na kini ki pet yap na kini ki ru ba to be bra ye ko hok ye ke jing ru blai ye ke jing ye ke jing ye ke jing ya sha ya ka jing jam no the opposite ke ai ko Paul umaham ba ke ai ko Paul kwa yu Timothy bunyai ko mu khon jong oblai nakata lada ka spa kadai kata ka reasonable goal naka panta ka jingim ka barublay ukris uda din labe ya ka nangimi ba ule kam ta ba hikai ru yikitundan ba kinombe ya ka ya man kan mau yini ka way dan tango way usanran jong Jesus Christ ubang i ba ka grandpa shaphang jong u hagi medai ba ka spa ubabe ka spa uba ka concern jong u ka di ka wealth kanti jong ka spa utau dei u Judas Iscariot ti kom tangan ni pan i fi kan dia ai ka di ka po iki di hot Bible bala penangkam da kini ki prosperity preacher ki bala rung haki balang gi jongi bat kenang ba pila ba sungtu ikini ba pinken ria naki
Ngan ra shafi kini widely mostly used Bible verse. Bala penengkam da kini ki prosperity preacher. To gini pe kini ki Bible verse. Ba komno kini ki brio kini ki bawan ra kini ki heresy ki penengkam kini ki Bible verse out of the context. Shabar na ka context. Kawai ni ka Bible ke baki penengkam bahage de kachitiu Jacob ngalong basau kadakot ka baar hakabenta ka basyadin ngan puli na ka benta jong pi. Ka ong kami ketin jong blai. Pi kwae bat pimyo. Pi penyap no bat pi snopi hun. To pimla banyo pi nya bat pi la thama. Hendai pimyo namar ba pimpan. Pimyo namar ba pimpan. Kani ko way na ki khot Bible bat ki judang penangkam bha bat ki ju twist segini pen rong ki bangai ya kani ka prosperity gospel teaching ka jongki. Pimyo namar ba you do not ask. Bagi kai na kani ka Bible ya ka jingkai jongki ka baong kan name it and claim it. Name it and claim it. Chujer kerteng bat sakam kenti. Bangi sepai je kani name it and claim it do kamot kamno. Balangin puli ba pada ka konteks. Jong kani kalong ka basau jong Jacob. Jacob shim primarily ban instruct ane ban batai ye ki bangai kumno ban duai. Hendroi haga ni ka konteks condemn ya ka way na ka jinglong ka bangyong ka jinglong jong ka jingkwa lalot covetousness. Tani condemn ye kata ka jingkwa lalot ka jongi our covetousness. In pay the fuck of ka basawang kom ni. Nang no ki wan ki jingle thama, but nang no ka jingania hapdeng jongpi. Nang tahi na kita ki jingko abrai jongpi ki pele thama ha kita ki dekhot jongpi. Jingko abrai covetousness. Pi kwa but pimyo, pi penyap no but pi snop hyun. The pimla banyo piania, but pi le thama henrei pimyo namar ba pimpan. Pipan to pinyo priang na pipan bamde kenang ba pinyo penlut ken ha kita ki jingkwa brai jong pi again covetousness pi ki ba klim ha to pim tip ba kata ka jingalok ba ka perthei kalong ka jing show new blai na ba kata no ro ba man balong ulok ka perthei o belong de ba show ya o blai ken. He's talking about, he's condemning about ka covetousness jong ki briu jong o blai. Bagi prosperity preachers ki penangkam baklai ke dekat banikai kan nimit and climate ni di dekat nong. Dia keteng bet ka pi kwa ka jimut jong pi. Kok kali kwa yin kwa spa kwa kam su perkat yang ni nang ta sesukam pekenti bet sepenangkam yu blai ku jeni. Kamu mana kan ka singa ka ba ka pelong ni ke bangai bakin penangkam yu blai. Nek babel ke ka yang ba blai ude wa penangkam ye ki bangai. Ki pelong yu men semba khut. Kum ka bo ban penang kami and whatever kamon ka jong ubriu ka kwa baki penang kami men se ko ya kata karukom ne ka bablo ke thoi ba men se ko jong ublai ude mo pela ye bangai ban le kamon ka jong ublai kawai pat na gi dikon Bible ka baki ni gi briu gi penang kam kade Galatia nrio watsha ba on syukar ye pi Onam syukar ye ublai namar ke ru ba ubri ubet ya katahi unyo odro. Ki penengkam bhai ni ka dekhot. Ngatrai pila jer sngo ba. Ya ka bakum gini ki nongilap ki penengkam bhai dekhot hawade ba jing aingo. Bat ki jong ba ki penengkam me dekhot ki ong ba kani ka jumkolar. Ka jong ublai. Ba ka jing ma ba ka jong ublai. Ba ki jipun silur ki bagi manong. Ba ka don ka bainong ka bakra. Lada ki ai ya kata ka jing ai ka ba khamhe hak ba de ka pisa sha ki nong yelo ai khambun ka pisa sha balang bat si ki nong yelo bat kumta phin yo e ka bai nong ka ba kham khra no blai like sibon ki prosperity pesavila banjir ka pinang kam ba ya ka ni ka de khat but Ndengi puli ba pa ikini ka dekhot aga konteks. Ka jing batai ka badai ba ka jing bet. The sowing. Ka dei ha badai ba ka doing good ka jing le ba ba.
pe ka ba pra bak na kong kumno na mau ta bo bet aka do jong hi na ka ta do unyo ot ika pot and ta bo bet au man sim na ta man sim unyo ot ika jing mam jukut si eternal life tia ka ba le ba wa ai bangin man thachu na ma ka ya ba biang ni ot ladangin ngimda do bo no. It's about doing good. It's not about sowing money to a preacher. Kamdai ka ai pisa khambun cho nang ngalap bat sika balang nang kata ka daw ublay sa airo yang i ya ka spa bat ki jibay nong giba kham krao. Dan giba pat ki verse. Alright, giba kentu yang i bangin kersyan ni ki pastor giba trihok shek kam ga jong ublay. Bagi ai ka true gospel bat giba hikai ki sound doctrine. Shisha giba long kinong sharai bo bha bat ba shisha jong Chris. Tamba kamdai pat bangin shim na ka dekot ban ong ba kung ba pibet kung da pinot kung bet sibun ke pisah kung da pinot pibet kendiat pinyo duna teng hadu ba ka pencip ting yu bangai ibaduk ben lesai mani na malbam dan pisah teng ka pensyaram ro ye gibriu nang ta sa ka ba khot ba ki jum kam ba ka de galtia lai khat la ka benta ka ban nengkong bat khat sao ka benta ka ban nengkong ngan puli ki ong kum ni Kijipuli ni kau dah Chris ulah suspa ini naga jingtim kau hukum naga pelong ni ka jingtim naga benda jungi kijom sekali kau kasa kenang maga jinggur ku jang Abraham hau Chris Yesus kan wan yo wan ha ki gentle ki penengkam magi ni kau daga bong baga dei ka mon jong oblay ban ai sengi yi kita ki material blessing jong Abraham ki bo blay la kular ban ai Abraham para mangi be jonga kadai jisha ka jing penong kamba kala but distort twist ka tien jong blai nak ka jing mentoy la di alvin puli ba ye kani de khot emboro ka wei pini ba Paul explain ye kani ka ba umut da ka ta ka buong ka jing ku jong Abraham pani nge pini pangan pani ye ka po kenang ba ka jing ku ka jong Abraham mau Kristus kanya wal kanya tel bangin yo pediang ye ka jing kolar ya umensim da ka jingge kay kata ka blessing jong Abraham ka kung konteks ni ka jingkur ku jong Abraham ka kung konteks ni kadai kata ka jing promise ka jingkur kata ka jing priang ye ka jingkular ya mensim da ka jingge promise of the Holy Spirit kata ka blessing ka jingkur ku jong Abraham hau Christ Yesu nakap da ka gentle kadai kata kay kamang yong bangin yo priang ye ka jingkular ya mensim dai kamdai sapang ka pisah kamdai sapang kata kum bapipet kum da pinot kamdai sapang kata ko yong bagani ka mon jong ublay iban ay yang ye kita ki material blessing Abraham udon sispa tali ki masida unaro yang i mentah Abraham udon sibun ki lamrot saja unaro ya pi mentah bagumta ban kam kenti ye gani bet yo sambai kam kenti de jingai ne menang klemet kin penang kam ye pi ya kaban ring ye kani ka jing im kesan jong pi ban shaublay hinre ban focus ya ladi bat shakat jik kita ki lustful desire jang ka dog jo kani ka sinful nature ka jong brio of course ubri baro ka pertayu kwa ka bakom gen lafin let ban yalap ka bakom gen gising kai nang yafi baro kin e yafi ngai yo Yesu pe terus pap siyo kalino siyo kam ha nata siyo ubri ko habri uro gidong nang tao opin sa kom ta be sa kom ni ha mana bombe ya ka bakom kata ka gospel baro babe Balay, Yesus dia jini te. Alangan lech Yesus nganam duk syu, nganam mat jing syu, nganam pang wa nganam miap syu ro. Mo komuni ulai te balay ngam lech ban bud. Iya haba amyo phai den no. Kali ka gospel ka bang destructive ado kata-kata ka penjot de ki lambrot ki basi shawpres. Bangai be ki lambrot do blek ki song thu ki bekin phet yap na ka komuni ki jini kai. Nang ta ka way pat na ki khot Bible ka bagi eat bahal ban penangkam. Ngai clear snow bay kanete, clear snow bay. Gospel you honest kan mang basi phau ka de khot ka basi phau singa kipen kam bahai gini nan police pi ki ongom ne unong tu umwan rei tang ban onyo tu bat ba onyo penyap bat ba onyo penjot de ngalawan ban kin yo ka jing im bat bangin yo kerhai ya ka ro
ban yo ye ka jing im bakin yo karhai ya karo baki shim me ke khot nang ta kin pen rung se gi bangen sneng yo satan gi hang ni gi pen gam ba sneng satan ba me ban tu ye ka yo ka kot ka mon ka jong blay ye pi always ki om always kan ma ba. It is always gospel if ki bangai ba pin long ki ba ruspa ki ba pahu ki ba hai ki ba kot ki ba khia. Always kamu anam dan jing yesu, anam dan jing dunashu, anam dan jing pangshu, but sneng sultan Allah tu ipi mentap sneng you. Duai maka ban jo Chris kedai ye pi ba pin yo kar hai ya ka ro. Tem tangi ne pe ya ka konteks sang ne. Hang ni ka konteks sang ne jisu u kontras u pen ye pher ye la di. Na kita ki nong hikai babakla ki false teacher. Ki ba wong ne bakilong kum kita kum utau nong tu. Ubawan ya bantu bat ban penjot bat ban peraro. Kaei kaba ujisu ukwa ya kaban keren hang ni. Pinda puli de khot ka bakhandai ka ongkum ni. Nga ngalong uta ujing khang. Dara ununuru ubusut apo danga. Unyo lajim. Bat unyo laj hapo. Unyo mino ru bat un shem ya ka jaka plang babha. Wa ngalong ka jingkhang. Ba nunu berung besut apo danga. Berung ngamba jonga. Un pen im yu unyo ka jing im unyo la im bat unyo lech hapo. Hang ne go in nang ta unyo mino go out ba un shem ru ya kita ki jaka plang babha. Pasture. Henry hakada khot ka ba shipo upinia per na utau nong tu kepada ki false teacher bakini part ki wan om kom ta Henry ban yo tu bat ban yo penyap bat ban yo ban penjot de hangiu jisu ngila sa kada ru penengkam kita ki language ki bengiong kintin ki bang kita ki figurative languages hakada khot ka ba khandai day ma bong ka jingkang umot ya ka jingkang yeng jongi ka bangi jo khang yeng kam kren ka literal door ba kum tau nong tu bat ka jing em ka ba pahu pahai ru kamut ukren figuratively bala pen scammy ka ni da udi nong tho hi jongani ka gospel you honest ha ka de khot ka ban riu ngap wong kum ni u jisu la kren ye ga ni ka Farsi haki. Again, it is a figurative speech, a kind of a Farsi type, like a parables. Henry ki kinam yes ngau shaphang ayu kita ki long yaki ba ulakren haki. Hadi mga sotu yekini kamot kumno ken kita ka jing im ka bakar hai na kata abundant life ka ba ujisu ukren ha kada khat ka ba shipau. But habangin perkhat ikan kada khat ngin perkhatang ki khot Bible ki ba ke sodong ki khot ka ba shipau. Henry ngin petru ya ka jingmot jongani ka gospel hi barok ka book of John barok away. Kumno ba uyones ujup penangkam ya ka kentin life in abundance. Lika jing im ka papahu pahai ha ka ni ka gospel barok away. Ka jing im ha ka gospel jong uyones barobor ka theo shaka jing imbam jukot. Okay, kakan spangka eternal life. But nakada khat ka basipo, nakalong ka basipo jong yo honest. Ujisu ubatay u describe umday ya ka ba menta, henry ya kata ka bansawan, umday ka present, henry ya kata ka future. But kani ka abundant life, ka jing im ka ba yo kerhai hakala khot ka basipo. Kani ka jing im rich in abundant life. Kadon iya kata ka dur na ka benta ka eternal life jong ka hima ka jong blay. Ka jing im bam jukut ha ka hima ka jong blay. But kani kadon ru ki jindai ni ki bai pakai de khot na ka ting ka jong blay. Kom Isaiah lai pusan de khot iwe do jipo. San pusan ka aru ka san. Nribusan kan nyo du arpusan. Mika saw way du san. Sekaraya khasaw way du arway. Sapuli. Gitaw syata. Tukum taban ignore. Ya kani ka jing shisha ka konteks jong uyo anes. Kadai ka ba kalong kumba ka ba tap yang ni shisha.
haka syuntur jong sing. Namara bun baki syumi gini ke teks. Daga baki wan hikai yaka prosperity gospel. Dagi berlight no naga jingmot jongka. Naga mandaki prosperity preacher. Kisyumi gini khot. Daga ba hikai sika bangai benong ka hima ka jong blay kalawan bakalawan pura. Tegi ong kumno kumta pinyo ya ka jingkot jingkia ka bajanai menta perfect health menta pinom pangsyu. Pinom masyu iki jing lanu ru. Pila light na ka bakum kata ka jing menta. Dan lagi ba ong extremist gini ki what of fake charismatic. Kila situ ka extend bagi ong ba kamdai kamon jong ublay yang ibangin pang. Bangin yap larangi don ka jinget. Larangi don ka jinget. Ngay to yung piga way kanugsa. Hagaway ka po nga nanik way ano brothers plus lemba men siya. Wala nga la encounter ya kiba communication kay tang ba ngampat da kwa ya kabangan da kren bahaya ka. Para panggili banduwa yu way pang cancer. Lapang jorba. But ngala suyeng na jngai banduwa ma u kam long ken jamin sim ong no kumta kam shakmat. But kumta uniu pang cancer. Ula pangjur. Shisha. Isnay yu. But ang dalawa uniu perlo ko jonga lay duway lang badu. Ay mo yu bleng ang iskem urlat ni buguni kijing kai. But aba lalay banduway uniu brio pang cancer. Syum da kata kong pringang galan da kata ka syadam. Penangkam na ketinjung blay. No Jacob but hakata ka po long la kam kenti kada ka jingpang kan sar kan mino bakan kot no mentah ka teng ka joblay kam kenti klem duwai ka plan joblay ka jimu ka joblay ka jipunim ka joblay ka kamon ka joblay haka jinglam ka joblay ka jipunya ka joblay haka sabarwel ka joblay su kam kenti be long yu blay ko mujini masan duwai kumta la Simon step uni ubrio uklat no. But ano kata ka po nga strike ka main jonga, there's something problem with this movement. Para kiway ka jaka ka bang yoman siyong jeseng. Teng unong tren wang kadai ka jingbam dan jingit banduay ha ka mon ka jong ublay ha. Kalaking ba yung klik jonga na mangam i ka tagak tin ka jonga ki apostle ki bikaw ki sudin kai ka ba kami kai kumta. Bada bala twist ya kini keting ke jong blai ki penrung ke bakum kini ke jingkai ngala i babon ba ki brio ki duwai kumta nak de khot ki sneng yu setan nok tu man de man tu shu yu ka spa ka ho kamon jom lai kini man rus pa bet kam ni kam dai nak de khot ki light no na ka jing mu jong ka eternal life habo Kristo kan ni ka presence Ukraine ya ka future magyong ba ka jingyang it's not Kamday ka benta jong pi. That is not your portion. They declare. Kita penpanabhay gini. But haba, kiba kum gini ki nangelap ki yap baki pang. Ka ilong awkward ba. Bakim par ban batay baki pang. Way na kunong propagate bhay gini. Kising kay ki jong ki one of faith moment sawat bniya ba. Umju sha ye ki bri ulan ni bakin umju kwa bak berikin tip ye ke jingpang jong u umju kwa ro banye thu si kwe ye ke jingpang jong u wong la ge thu ka de ke jingpang nge kalau mau word ba ye ki bakin pang ba bakin ya pitim na ka jutang ga berem ki prophet ki lai de be thu lupa ye ka fulfillment ye ke jing pendat no ye sibun ba ki jing kolar ki bakra ga jong blai ha ka jingwan jong Jesus Christ. But haka jutang ka bedema ni syamba katukat ni la pendep haka jingwan ka benengkong ka jongu bagi bedang bon kedang sa bat pendep haka jingwan ka asin ka jongu bagi prosperity preacher ki la feel no ban grab dan bat ya kani ka jisha na ka benda jong ki kadai bet hang ni kadai bet haka ni ka bertay kapag babel pa kong andang ilek na ka ni ka bertay nginam pangsyu nginam shitam shu, nginam yam shu, unyat ke umat ke jongi, anang ilapoi selendet jong kita gilo. Kan bahagian ni bertai. Ngan sepenuhnya fi shu ke pergi video. Ngin mat sibung ke jing
ke jing ele bakam tetelengan seperti ev na ketin ban dibang ya ka bakam ni ke jing kai ka barung hapo ka ruka perthei khamtama ka jala me khlia ka jongi ro ba ka wei ro di khot ba ki pedengkam ka di ar koren pra khandai kan please bigam kom ne namar pi thu ye ke jing ei uji supres ba tra jongi ba ulalong ubaruspa penban ulawan long duk na gabenta jong pi kenang ban penruspa ya pi da kata ka jing dok jo kenang ban penruspa ke siabe ke ni ki penangkam ya ki pesa kebut ki penangkam fi ngai ku Jesus Christ pinam dok siu pinam nyanja sa pinlong ki bre ki baruspa tu ni khot ka ong kumta ka tu kambut kumta ka thau chata to ngi ne pet menta akan ika section jaga ar koren pralan no upol ukintu iki bangai apo ke balang apo koren bakin board na ba pinkan mau lengba kata ke jingkot kata ka commitment ka bakal ban kular mensua bakin ai ya ka jingkersan ke pisa naga ban pendap lang ya ka jinengkam jong kita ki bangit kestan ki badan ka jinge ka suffering hapo Jerusalem Baula pencai bahang ni, haki di khot ki basya kama, juga di khot ka bakhandai. Baka ni kam dei ka koma, kam dei ka hukum. Hendai ka dei ka kabun na ka bandaban penpau ye ka jing yu Chris. Seki wei pat ki para bangen. Bakum no ba ubatai seki baka ni ka jing ya sam bentalang ha ka jing ai, ka pen i ka jing long Chris. Christ light. Alfin puli ka ni, ha ka da khot ka bah nyeu. Tu sumara pin roi kerai hakani ruka jing ai a. Pina puli ham tu kap tu pen i kata Christ like karakter ke bangai. Ada kinya contribute lang hakani ka hakabakum kini ki jing ai. Hadu bo ong rakap kandai ong ba bakum no Christ ulalong willingly balong dok. Hakni kamu ong ni nama pi itu ye jing ai Jesus Christ go tra jing ulalong barus pak nama ulawan balong dok na ka benta balong dok na ka benta ka monsu balawan balong dok na ka benta jongi haba when he became a man haba ulawan balong real banwan ban shimi ka dor ka jonga ba jong pi daga bolo rung sekani ke berthai jong kata entering to the world of suffering rung sika berthai jong ka jing jenjar bat ka jingap baula le ekani nagabenta banyap nama ki pop jong aba jong pi kenang ba mangi lani kita ki basyania au kilaban yo ek jingma bi ki pop jong ki bada ka we ka sni ki sama ru ikata ka spa ba ka jing scam jong kata ka jing im bapura ha ka jing dorang kat ka jong ublai habuang ngalong duk ban perus pa ye fikam mo spa ka mo dege ye kata ka when and security of eternal life kabangin samar ha ka jing dorang kat ka jong oblai will become rich forever in the future not now tikom ta wong ye ki bangai po Corinthian ba pidon ye ka kabu ban perform ban le ye kani ka jing le ba bha jong ka jinga ge daladihi kenang bagila ye ka banbut ye ka nuksa jong kata kajing knyano ka jong Chris yaladihi balai bo Paul uwan ra ye ka ni ka khot kam dai shaphang ban penrus pa yangi lagi ka bo Paul mo hang ni ti lada ka akoren pra khandai kam kren shaphang ka pisa lani ka bangin long ki barus pa ada ka bangin ngai yo Jesus ada ka bangin ka ka prosperity gospel ngai yo president health wealth and prosperity and power and kum kita ki baro ka mo dike kum mang la batay minne bau Paul akita ki khot ki bashe khaman Ukraine shaphang ki Makedonia ka balang ka badon hapreng ka jingdok ka basir Kaei pila puli ni em kong kom ni singap ka ba kom no ba ka jing tenju ba krau ka jinjar ka jing dap ka jing kemen jongki ba ka jing dok sat jongki extreme poverty jing dok sat jongki kila roi ka haya do ka jing shlei ka jing kelut jongki ka
บอกกันคอดอาร์พรากันได้กำได้ชาวพังกับ gaining กับจริงยอจงอีกันได้ชาวพังกับ giving บุปผาล้วนรัก exampleดาวคริสบัดกำบังala batai minne ning kong ke jingmut jongka penerus pa ingi kam kren ke pada kren ni kata ka wealth ka spa ba ka jing scam ka jong ka jing im ka jongi ha ka buram ka jong ublay but da ka bang i ka nuksa jong Chris kom no ba ula self sacrifice le de na mar ki pop jongi but ba kum no kani pat kanya rap yengi bangin contribute pan long kum ka kabu ban pen i ya ka dono jong ka jing lesbon syakum kini ki bangai ki blana preng jong ka jing jenja so ke Paul kren ni kata ka well of generosity ka spa jong ka jing le bha jong ka jing lesbon so it's not about gaining, it's about giving. So habangi distort the text, habangi twist the context. They hoki bangin sapoi shkijeng kai ki bakom kine. Angker pat if ki para Kristan. But fin shim kia bhai ki bakom kine. But she born kiles go on. Nakata gadao ngin haban pek bha. Ye kinong yalap ni kisngi kinong ikai ki pastor kumno ki shim me Bible ki shim serious ne ngim kam kalong ka bambha ban shim chi de khot na ka tu ka benta ba klet lut ka tu ka benta bor ko kan yalam shake jingma ka ba kra let's see nang kitu ki khot ki mga pon i fi kalong kum ka kalong kum ka jingken tu yang i bangin perkhat ye kenika issue ka bala besut akin kasi banyarap ikiwe bikin light na gini kijing kai bikin mi na kabakam gini ino ay kabakam gini kijing kai balik kabakam gini kijing shikri kawai na kijing maru na kabade baka prosperity gospel prosperity teaching kadai kata kijing kai kaba prohibit ya ublay bantray haka monsong bhaka jong kaba mut ublay umde utray jong ki baro namal ba umla ya ka bantray until mangi ngiplat ya ba unle komta until we release him to do so kata ka ko way na ka jingma jong kani ka prosperity gospel kabar way ka bentak babut ka jingma jong kani ka jingikai ki pelong ka jinget baka kum kata ka submissive trust ka jing shania ka pendam lut how blay Henry ki pelong ka jing ka formula kum no bangin manipulate ye kita ki spiritual law hakaba kini kinong ikai ki nge ba kadai makakaba sinshar govern ya ka universe Nakata ki ay katang ka word of faith. Kapamot ki kai ba ke jinget kadai katakam ka bangi kren more than ya ka bangi shania. Kawai na kita terms ki ba ki jupenang kambha. Kadai kataka positive confession. Kamu kumno positive confession. Kadai ka jingkai bakaktin ka bangi kren hakahi kadoni kabor banchna ai creative power kai ka piong kan determine yaki ai baro ki ban saja ha ka jing im ka jong phi kata ka jing pla ka jong phi khamtam ha ke bade ba kita ki favor ka ba phi demand na ublay onla ban penterekam haga jingem ga jongpi ne jongi dakata ka ai ka bangi kran positively claim jing artatin hading kata ni sapenang kam yu ublay udon kam ban shuju ba bet ye kata ka ai ka ba ngi pa kamot ba ublay ula ye ka ban kerkhu ye ngi Bakit kita jingker ku ke jong oblay ki shong ha ka jinget ka jong ni. Ha ka nakajakai ka bangin ngin shim khia bha. Ha ki bedai bat
kaspa bat bakumno ka Bible ka won le ka maham persya hai ka jingbe jongka pen ban kini kinohikai bat ka bakum kini ki jing shikri ki wanra da khongpong da ka belong ni kibriu bakin kamban jo bat emphasize ka jingem kristan jo ki da ka bakin be kita ki lustful pleasure jong da kumno ban yospa bagi ta ki jinon jingem magani ka jingem kabaylaw mar persya bagi jingkai jong jisu ya pasal bakak tien ka jong play hati mala keren sebun kitu Kaei bakan sa paniru wa ki videos chuchu at bade bikin ka benta Kaei ka baka Christ centered biblical teaching ka day ka jingkai ka baka kum ka tien jong play hai ka bo Christ long phang preng kita ka jingkai baro ka jingkai ka baka kum ka tien ka jong play kalap kalau saya kedar naga Bible, baka Bible ke thu yangi, ka testify yangi, baka baningkong baka badon kamtam, bagi dia ban snong thu, kadai kani, baka Bible kam day ningkong na kabanta jungi, kadai kabakren shaphang Jesus Christ. It's about Christ. Baka Bible ka kren kumni, dafin puli bat nga naga gospel honest. Kalau nong kabasan kadekot kaba lai po kendai ngan puli na kabenta jongi piyet bai ki jingto na bahaba pimot ba piyo ke jingem bam jekut kita ru kilong ki baya phlai nga Bible is first and foremost not about us, it's about Christ kan mau bhai kata mo Lukas kalong ga ba at pusaw ro kapen kan mau ngi kumta Lukas at pusaw lenong kadekot kaba sa pusaw at ula ong rohaki kini kilong kita kikti ni ki bangala kren na pi men bangan ang don lembat pi bat kadai ba an pendep ki baro iki batho aka hukum Moses bat kinong itulu pa bat kisam de shaphang jonga is about him tho shaphang jong kabaning kong kamot nagabenta jongi baka baka Bible ka kren kaba kapuson ne ka ai ka patni singi dan ne ka ka bangini ban le ha ka badai ba ka jing puson ka jingi ka ting ka jing blai ka jing kran ka jing lap ka jing kai ka jing keding kong you Chris ka gospel kam nei shaphang health wealth and power henry ka kran shaphang ublai how Chrissy baka long ka khubor ka babha ha ka kumnu jisu ulayap ban penyesuk ingi bat ublai it's dong kampalat. It's not about health wealth. It's about Christ. God in Christ Himself is the good news. Hakaw Kristo yap ban penyesok ini badu blay. Kabaa. Ka penkalai ka Christ centered Bible teaching ka penkalai ka kom perkhat jongi. Bangin duai ba kita kijing sliang ke jongi bangin kot yin khia. Bangin roy. Kalong tanga kawai kanong rim. Lada kata ka syakri na kabenta ka jingkemen ka jongi hau Chris bat ban penyar susu ya ka hima ka jongu Jesus Christ baka bangin ang sana kata ka jingtip yau Chris bat ka ketin jongu yasang banyo jingkai bakumno bangila ya ka ban shashitom hapdeng ki jing baro ka bangima na ka jingim ka jongi na kabenta ka burom ublay bat na ka jingba baka jing amen sim yakiwe baka balai kanika prosperity gospel health wealth and power niya ba sutu yang ibala buker pang nakabentaw bangit ondang ilate na kade in glory hakata kaburam bangin sayo hagaba ukres umday kita ki jingker khu ge jongi ki balong ki phangpreng ha kita ki affection ge jongi ba blay on sa ai ngi ki baro hadin ba ulalong unadong shadong ha ge jingim jongi barabang igini baro tongin persang banyarap iki we ki sarong hakabakom gini ki jingkai babakala banyarap iki ban penbek iki ka jing hakajing jai hakajing yasha bakin light nakabakom gini ki jingkai pangan sa like shiso iki video to play unkul khu yipi amen.